Jop ka klub u Cristiano Ronaldo ïa ka tim u Cristiano Ronaldo hi ka Al Nassr. Bad khadduh leit pynïasoh u Mo Salah sha ka klub Turkey. Shuh shuh na ka liang ka Barcelona ruh sa shisien ka dang pyrshang ïa ka jingpyrshang kaba khadduh na ka bynta ban ïoh soi ïa u Alvarez. Bad ha kane ka video ngin ïa sngap kumno ong u Neymar ha kaba ïadei bad ka lawei ka jong u. La hato un shong thait ne em na ka kam ïalehkai football. Te hooid paralok, nyngkong mynta ngin ïa phai sha u Mohamed Salah. Hooid ka klub na Turkey kaba dei ka Trabzonspor ka la mynjur ïa ka jingïateh soskular ban soi ïa u Mohamed Salah kum u free agent, kaba ka kontrak jong u kan sa long 2 snem. Bad ba u Salah uba dei u rangïalehkai barim jong ka Liverpool un sa leit sha Trabzon ha kane ka taïew ban leh ïa ka medical test bad ban soi ïa ka kontrak. Hooid ïa kane ka league kaba u Mo Salah u la leit ka dei ka league napoh Turkey kaba ki ju tip kum ka Super League. Bad nga tharai phi la ju ïohsngew ba ha kane ka league ka don ïa ar tylli ki tim kiba kham paw kum ka Fenerbahce bad kumjuh ruh ïa ka Galatasaray. Katba haba ngi phai pat na ka liang u Julian Alvarez, la ïathuh ba na ka liang u Deco uba dei u sporting director jong ka Barcelona u la leit sha Madrid ban pyrshang sa ka sien kaba khadduh ban soi ïa u Alvarez. Kaba katkum ki tyllong khubor la ïathuh ba ha ki kynta ki ban wan un don ka jingïalang bad u agents ne nongmihkhmat jong u Alvarez. Shuh shuh u Joao Amaral uba long u head of scouting jong ka Barcelona u la leit ruh sha Madrid ba un ïadon lang ha ka jingïalang kaba bun. Te paralok, kane ka dei ka jingpyrshang kaba khadduh jong ka Barcelona ban pyndep ïa kane ka transfer kaba eh. Katba haba ngi phai pat na ka liang u Cristiano Ronaldo, hooid phi lah ban sngewthuh bakla ba balei nga ong ba jop ka klub u Cristiano Ronaldo ïa ka tim u Cristiano Ronaldo ka Al Nassr. Namar ba ha ka jingïakhun friendly match ka dei hapdeng ka Almeria pyrshah ïa ka Al Nassr, kaba ka Almeria ka lah ban pynliem ïa ka Al Nassr 2 la 0 kol. Hooid paralok, ïa ka klub Almeria u Cristiano Ronaldo u la long kum uta u trai jong ka la kumba 25%. Bad ha kane ka jingïakhun friendly match jong ki ruh u Cristiano Ronaldo u la leit ban sakhi da la ki jong ki khmat hi ïa ka klub kaba u long trai lang bad ïa ka klub kaba u ïalehkai. Shuh shuh u Cristiano Ronaldo u la ong ba u kwah ban promote ïa ka Almeria sha ka league jong ka La Liga bad ba ban pynheh ïa ka hangta. Namar katkum mynta hi ka Almeria ka dang don ha ka second division league na ri Spain. Katba haba ngi phai pat na ka liang u Neymar Junior, u Neymar Junior u la phla da kaba u ong ba um pat don ka jingthmu ban shong thait mynta. Namar mynta u dang kwah ban pyndep ïa ka kontrak jong u bad ka Santos haduh u bnai December bad ban ai ïa ka jingïalehkai kaba bha tam na ka bynta katei ka klub. Shuh shuh u la ong ba un sa shim ïa ka rai kaba khadduh hadien ba la kut ka kontrak ka jong u bad ka Santos. La hato un dang ïaineh bad ka klub Santos lane un leit sha kawei pat ka klub, lane un shong thait noh na ka kam ïalehkai football, lane un dang ïai bteng ïa ka kam ïalehkai football, un sa shim ïa ka rai hadien ba la kut ka kontrak jong u ha u bnai December.